Kinong ke HYC Riboy District kilalit bani kendo yaki bor bani kimi jong ke MEPDCL bandawa ban penyo nomor 2 ke boarding ke balai pulai KV na ke bentang kathan Riboy sepni kumbladak ban kular ban penyo huno opra ke senam arhajar pusau ndai ke bahadu menta kam shim no urlong satya ha kini ke jeng le kendo yaki bor jong ke MEPDCL na ke HYC lalam kemat da uba arsi tangkio presiden bad uba Tony Shelau secretary nalor gidkhot na ke Riboy sepni unit. Nakaliang uba arsi tangke uleto begiladan kitrai jaka kibala kloy ban ai jaka ban penpor ki sainar boarding dan nakaliang ki bor keberi kimi jaka tanat sam boarding pat kila shu ai daw baga kam kelas slam de namar kejing syatu jaki sainar boarding bat kibe kitiar. Lapan pauru ban nakaliang kaseng ba kejing syatu kita kitiar kam dan jengmut satya. Ba kadai tang kejing ai daw na kini ketanat. Kumtala dawa ban penur long mardor kini kejing dan kamu pat ba jangka tan Riboy Sepni. Hagbari bat ka jing bom trekam jong ni KV33 kumen syuk kan mau uni o KV33 han sa aino ka jing sikri sa ki than Riboy Sepni jungi kamdi shu ubadang jan re ubala slam ba uni o KV33 uba ki ba jong ka patar kema civil subdivision ngila community ngila angnut laslam ba un trekam no apo ka dong Riboy Sepni jungi re ka basusi kolong ba uni KV33 haduk mentagini si uklam trekam gidang kan mau na lang jungi kum kisang balang ki babuni kisang balang ki bedon po jong ka Riboy Sepni jungi rengkat bat ka Western Riboy Derbar ngila penlong ka jingilang ti po snong tasku kata ka jingilong kata ka jing penlong jungi ka jingilang rengkat bat ki nomi kmat jong ni ka MEPDCL hang ti po tasku rengkat bat ki pait ang snong hatu po snong tasku kalong halor jong ka daw ba ki try jaka ki bedai ki nong snong jong ki snong tasku rim bat tasku tmai kimsha ban yaj unu ki B33 kadaw long ba ki kadon ka jing bom stu jumut apeng ki try jaka bat ka office jong MEPDCL henry hadin na lang jong ka Western Riboy Derbar rengkat bat na lang jingi kum ki inhun seng balang ki bedon po jong ka Riboy Sepni ngilaya keren ngilaya thir rengkat bagi try jaka rengkat bat ki office jong ka MEPDCL nang nen po lami kmat daw SDO jong ka civil subdivision ngilaya keren hang tu bat hadin ki jing keren ka baslam ba na lang jong ki try jaka kila sha bat kila ai laru ban pom ki kwai ki ding so bedon hatu ka jaka ka jingan ki jong ni ki B33 Badan yang SDO hang ketua sengi ulah kerensai kemat jong pai bak pun belang tu si long ba lakum no uni KV33 untri kam no syua bandingin yo penpriang ya ke Christmas kata ka ba uliam SDO jong MEPDCL ulah kerenangi dan rei ka bosungu hadu ini gesi muntang la jam biang yo senama tamairu uni KV33 uklem trikam ha ka depo jong ka dong Riboy Sepni jungi mentang sengi jungi ha mentang sengi lawan bendu ya ki yang jong ka office kala ong ba ka jingbum la joki ban pentrikam na dia ban connect no yo uni KV33 kadeh lor jong rimba kajing syatu jong ki sainar kajing syatu jong ki tiar kitar hag bedai bat uni ki B33 telang jungi kum kasang la kerendang basai kalong kata ka kamdi ka kamram jungi kum kasang ne kamdi ka kamram jong ki pai ba jong gadong Riboy Sepni jungi ban shim ya ki jing kli hag bedai bat kata jing syatu jong ki tiar kitar jong ka office MEPDCL den rek e ka bangi kuwa bat ka ba angnut kalong bangi kuwa bau niki B33 untri kamno apo dong Riboy Sepni jungi kata kare ka bangi kuat bar ka message ka basai ka balong naleng jungi kelong ngila ai de ka jingkran ka bakamti cheki kelong ba kide bun petri kamno yo uni ki B33 bar dalang jungi kumba kilong ba kadon ka jing syatu kade ka jing duko anur tai benta gin sai kenduru yo minister be in chat ha bade bar ka ne ka benta hapo ini kesni